Kat nang heh nang san la hikai ïa ngi ban bud beit ïa kijuh ki lynti kiba kiwei ki la ïaid. Hynrei ym don pat ki ban kylli, hato phi lah mo ban ïeng ha la ki jong ki kjat? Hato phi lah ban ïakhun pyrshah ïa ki jingeh ban wanrah ka jingkylla ban kyntiew lang ïa ka imlang sahlang? Ka lynti kam long kaba suk, ka long kaba dap da ki jingeh bad jingjynjar. Hynrei ïa kito kiba angnud ban pynurlong ïa ki jingthmu ki jong ki, u soh ka jingtrei shitom un pynwandur, ym tang ïa ka lawei jong phi, hynrei ruh ïa ka lawei jong ka imlang ka sahlang. Wat khuslai, phim donkam ban ïaid marwei, namar ka Chief Minister's E-Championship Challenge 5.0 ka don hangne ban kyrshan ïa kito kiba thmu ban kiew artat wat hapdeng ki dieng pynkiang. Kane ka jingïakop kan plie lad plie lynti ïa phi ba phin ïoh ïa ki jinghikai, ki lad jingïarap bad ki jingkyrshan ha kaba phi lah ban pynpaw pyrthei ïa ki sap ki jong phi. Kane ka challenge ïa kaba la pynmih da ka sorkar Meghalaya la pynwandur ban kyrshan ïa ki kam lajong kiba thymmai bad kiba dang shu sdang. Ka long ka rynsan kaban ai jingïarap, jinghikai bad jingkyrshan lyngba ka PRIMES Incubation Program kaba 9 bnai. Lada phi dei ki nongshong shnong jong ka jylla Meghalaya ba la don lypa ïa ki kam khaïi pateng kaba phi kwah ban kyntiew, kane ka long keiñ ka lad ïa phi. Ki 75 ngut ki ban shah jied kin ïoh jingkyrshan ïa ki kam jong ki ha ka rukom jong ki grants, ha kaba 35 ngut ki ban wan shakhmat kin ïoh 2 lak tyngka bad ki 40 ngut pat kiwei kin ïoh ka jingïarap kaba 1 lak tyngka. Nalor kata, phin ïoh jingmyntoi ruh da ka jingshah hikai markhmat na ki riew shimet kiba la bna nam kumno ban saiñdur ïa ka kam bad ruh kumno ban ïoh jingïarap ha ka liang ka pisa, ka ïew ka hat bad ki jaka trei kiba don ha Shillong bad Tura. Ka la dei ka por ban pynurlong ïa ki jingphohsniew bad ban pynwandur ïa ka lawei jong phi. Ka por jong phi ka la dei mynta. Ka por jong phi la dei mynta. Ka por jong phi ka la dei mynta. Ka jinghiar dor ki mar rep katba dang mih ki sngi ka la long shaba palat, khamtam ïa kiba rep ïa u synsar, u ladkyrpad, kwai, tympew bad kiwei kiwei. Ha kaba ka la ktah haduh katta katta ïa ka ïoh ka kot jong ki nongrep ba ka bynta ban pyndap ïa ka ïing ka sem bad ban phah skul ïa la ki khun ki kti. Lah ban kdew ba u synsar uba ka sorkar jylla ka la ithuh kum u mar rep khlaw, uba ka dor jong u ha ki snem kiba la leit ka poi haduh 130 shi kilo. Hynrei kaba sngewsih mynta ka long ba ka dor jong u synsar ka long tang 30 tyngka shi kilo. U kwai uba poi 1200 shi kani mynta u poi sa tang 150 haduh 200 tyngka shi kani. U soh marit uba na ka 700 haduh 800 mynta u la poi sa tang 500 shi kilo. Kumjuh ruh u ladkyrpad, ha ka jinghiar dor kine ki mar rep ka la long shaba palat bad kam kot tang mar shiliang ruh. Ha kaba ïadei bad kane ka jinghiar dor ki mar rep, ki paidbah jong ka Manad San Shnong area ha ka district South West Khasi Hills kiba kynthup ïa ka shnong Manad, Mawbidong, Pynden Lyngdoh, Lum Mawbah bad Pynden Sohlang, kiba ki paidbah nongshong shnong shispah na ka shispah ki dei ki nongrep, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ha kaba ïadei bad ka jinghiar dor ki mar rep, katba ki mar bam mar dih kiba ki hap ban thied man ka sngi ki la nang kiew dor. U Bah Reddy Shylla, u chairman ka Synjuk Rangbah San Shnong Manad area, Manad San Shnong area, haba kren ha ki lad pathai khubor u la ïathuh ba ki nongrep jong kane ka thaiñ ki don mynta hapdeng ka jingkyrduh kaba khraw namar ki mar rep jong ki kim ïaid ïew shuh. Bun ki nongrep ïa u synsar bad u sla kyrpad uba ki kheit kim treh shuh ban die bad u la shu pyut kai ha ki jaka buh namar ka jingtah dor shaba palat, ha kaba tang ka bai bylla bad ka bai kit ruh kam mih shuh. Kumta na ka liang ki paidbah nongrep jong kane ka thaiñ ki kyrpad jur ïa ka sorkar kumjuh ruh ïa ka myntri ba dei peit ïa ka tnat ka rep ka riang ba kin leh ei ei bad thaw lad ha kaba ïadei bad kane ka jingeh ki nongrep. Bad ki la pynpaw ruh ba lada ka sorkar kam peit lem ïa ka jingeh jong ki kan sa poi ka por ba ki nongrep kin sa ïap thngan. Ka dong Ri War baroh ngi sngewduk jingkyrmen ha ki bynta baroh ha ka jingduk jingkyrduh. Ngi long ki nongrep kum ki nongwar lane ki nongwar kiba dang ïarep ïa u synsar, ïa u ladkyrpad, ïa ki mar bam mar dih baroh kiba ngi ju pynïoh na ki shnong ki thaiñ shane shapoh War. Te kumno ka sorkar kam lah ban pynpeit lane ban pynithuh lem ïa kita ki mar rep ki mar riang jong ngi, kat haduh ba wat ïa ki khun ki kti jong ngi ban phah skul lane ban phah leit pule ha ka rukom kaba dei ruh ngi don ka jingduh kaba khraw. Namar dei na ka jingtat dor ka jong mar rep mar riang jong ngi kum ki nongrep hapoh jong ka dong Ri War jong ngi. Namar kata ngi kyrpad eh ïa ka sorkar ba kan sngewbha ban ïakop lem bad kiwei, namar ka kam ba ngin thied ïa ka bam, ïa u khaw, ïa u shini, ka long 5 kilo na ka 1 kilo ruh ym ïakop shuh ka mar rep jong ngi. Namar kata ngi sngew duh jingkyrmen, khamtam ïa kine ki khun ki kti kiba leit skul, kiba phah skul, kim poi shaduh u pud ba kin poi wat klas 6, ngim don, ngim ïoh lad shuh. Namar kata ngi kyrpad ba ka sorkar kan sngewsynei lem ïa ka jingim jong ngi kum ki nongrep ban pynïarangkat dor 1 kilo na ka 1 kilo ruh ym kot. Namar kata nga donkam ïa ngi. Bad kawei ruh na ka bynta kane ka surok kaba la long khoruh khoram, ka sorkar kam shym la peit ïa ngi sngewmat ba ngim dei ki nongthep vote hapoh jong ka Meghalaya, hapoh jong ka ri India. Namar kata lada ka sorkar kam peit bad kam jngoh, kam pynkhih im pat ïa ngi ki nongrep, kam donkam ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang ban pynheh pynsan ïa ki khun ki kti ha ka pule ka puthi, ha ka bam ha ka dih. Kam biang shuh ka jingdonkam jong ngi kum ki kmie ki kpa. Ki nongrep jong ngi mynta ki la thait ban rep. Bad bun ki kum ïa u synsar lei la hap ban brer ruh namar ka jingtat than une kane ka dor jong u synsar, ka bai thied bad ka bai rep kam ïahap shuh. Ka bai trei ka long ha ka dor 300 kumta bad ka ba die ka long tang 30. Te ki nongrep ki la shu buh kumne khlem da sumar shuh namar ba ki sngew ba kam don dor ei ei ban sumar kumba ju leh ha ki por baroh. Kum ngi ki paidbah nongshong shnong hapoh ka san shnong jong ngi, ba ngi ïohi ba bad ngi lap ha kine ki sngi bad ki por kiba mynta ba kum ka Synjuk San Shnong ka kwah ban ïasong pyrkhat da kumno ba kine ki mar ki mata ki jong ngi ki kham hiar dor haduh katta katta. Te kum ngi ki paidbah baroh ki dong Ri War, ngam da jer kyrteng ïa ki shnong ki thaw, hynrei nga jer ïa baroh hapoh jong ka Mawkyrwat constituency jong ngi ba ki mar ki mata ki jong ngi ki hiar dor haduh katta katta. Te kum ki paidbah baroh ngi la sngewduk haduh katta katta. Te nga kyrpad ïa ka sorkar baroh ba sngewbha ba kan peit lem ïa ngi ki paidbah nongshong shnong hapoh dong Ri War namar ka jingduk ka jingkyrduh jong ngi ki paidbah namar ka jinghiar dor pal eh ki mar ki mata.